Ketika jing shisha ngan ong mentaya ke surga wat pelongnya ke state Meghalaya kumpa pelong ke Myanmar bat dipet jongkang tu kawai nganong ipi gilong kemi ki bakaba pun na singa yang hani katang ngang adon lagi kun ngan itu ya pi lada pi gilong kemi pim yang yateli pin ye tangi ki rangba ken mau ki kun iksil jong pi kinam yo jing lai lui kumba ong iba cheris ngan thawai pi lai ki bala kham he kham san thi so thu ha ngan bentang adon tang lai pulai snem karta Henry ngala bud bhai story jong i ke ai ke cinta wa jong i ngaru mentangan yang bandawana ka sarkar om tang na ka state Meghalaya lani ka government ka sarkar jong Meghalaya Henry wat na ka sarkar India ngandawa sobha ai jing lai loi ya ka state Meghalaya barogoi bat ki pai pai ki joka sakanosin pin pelong ka rising day sakanosin pin pelong ka black day ya ka ri khasi janti ajong i nganam ni ngat hikai ki khun ki jonga syapang kasnang bejong iba cheres hatu phi ki basin syap ki ba syok chuki menta phidon kata jingkit klik remboi toi ken mau ka jat jonga ba ka jat chong phi ka don uar nengkong ken mau ngadai rendong tambang ngaksa kendong kumapi hakri cloud ngajang hang ni ba ngan ong ya pi wat pen seriem ya ladi kum kinong Bangladesh balai pimpe gitu ipet ba ki basa pertiwa ki balai syaklong gitu ki mau balai pim tuklar balai pi wat tuklar ya briu bat ya pang haye la sha lagi ski ki khun samla jongi ki hemet ki para ki jongi kin wan sya siap yap hakam rathia hatu phis ngotana hatu phimdan dela kata kadau khabaha bo ship ya karo pat wai den kiu tumpau pat wai mun mak praktis lang do lorgi ngolong do nakrai kumno hajrong kumno dela kata kadau bo pat hinga kun kiu ni usan le hado kan digin bakla ngano sa chisin wat penlong ya kai ri khasi jongi kumba ka sarkar ni yang mau kum tak kenal ngon ong ya pi ke sarkar ni kam chania ya ka HNLC ban ya pi dai tang kinong penjat jong ka jat benriu jongi pi dai tang kina hika jing shun pen menta ki MLA lani ki minister ki bas usnem arjar sabat arjar lai nga sa ka shoka untuk sormod khan kabaya sindai ka nok area haka taka pona ni thoya pi ka kini ki police na pat nang ni nang polong po ki wan duty hasura kinra pan rumah po klau jong ka nok area ndak kile ke do yang ta ki ong kong pio IDM badon briu flash klau mo ong sar ong judon te balai haba phila don lagi tiar siar phila don lagi uniform balai phimrong po klau balai phimrong po klau phiman kali yang ngi tresno ngi tip ha kuwai utrai ni untuk ni syait drum bat ni dawat ki jor ki jer ni da jid ki so ki pai ki bami mala ki jom ki ayom ki jom ki ndai kata ki pulit pat ki no bat tak drum po klau kata ari ji shisha ar jar lai do jar sa ani tho ya pi ti men taro sai si sen pat ka step khalai tari ki wan la biang kumju hajagar ki tur ha kapot ki wan pemban po yi hatom dei bagiti lada ki ting kan mau bagi khon ke thai kari khasi ki dan dan ta tur ya laga jong kari kani ka spasem ko bamta om shu ka ban nok kum ki bamen shua bat ka ai ka pelong ni phimtang bang idai bang sun thu ha halor ka wei pa ka wei ka no le bat haman ka wei pa ka wei ka tin ka ba ki nong ya lam sem halang la ni ki nong ya le lai loi ka ba ki kren
Ngahkan step kalai teri, masin benalu kubor na yang. Marbalinga benut, ya way na kihmen, bat na way na kikini, na way na kilongpa, bat na way na kikun cinrang jong kayi, kabri punyo tere. Sau telik kardan, aja sapil tangkiu ila pendek haka jingin bejong ki. Andrei bak remboy, tangka way ru empat lak pendek. Tangga way empat lak pendek. Menstep lai beji, bayaladi umpan dua pami na ye usu hukum ban siap yak ya ubriu. Balai umla ban mi daladi ban lek yang kedua ni ban lek pai dalam jong kakak hi jong ni. Hajwa ban kai ka ban simbriu. Dan den ka jingkit klik nganya thoy api. Nga pat ka yin jong nga pateng la pateng isai thet ya kabot kay tang parti UDP. Andai mentang ulek kemen rumbu yude ukang lidar jong ka UDP. Satu pikloy benut. Lada pikloy benut hajwa ban tebot jaj benriu. Ka UDP kada kinong syun ya gari ka jaj benriu jong i lengba urem boy. Kada iri kanong syun ka bakra. Dinaga taka daw nalian jong ngaru arhajar apulai ngan ino. Ngan kuai syutan buat ya ka. Enrai ngai syai buat ya ka UDP na markilong kini jong iki syai hikai pateng la pateng ya kata. Hiong ken mau jit ya ukiu jala jong. Enrai menta kan digas pasem ka pemta ngai pembandau kiuja ibapoy na po heriana pejap na Lada day bau don keti haba kalian pentai bom. Kem yang aras. Andai pegang ta. Kaan ka syai kata. Aras lada day siap yap yim tai yang beri halos jing dia. Balai. Ka kubor kalong ya ka government, MDA government. Ko fil lupa jing terekam ke jong ti. Kem yang la pila don keti. Kem yang custody. Rayu hakut ay makakutkan leeg berdon kam. Kapan kenai fi babaro na fi kitip what away international terrorists u keshap hakaba government kam what kamastra government central government ni jong India kam sama siap ala kem unrei kala sim sibun tli step an ya kum ka constitution jong India balai hapan ban siap yang bache kada ka ju roi jong India government ya ka hok long priu man priu jong kipai long strong jong ka priu hen ya tra di dalam hangne naga benda kejing sekaulam naga kejing duno jong ki yokpa jong ki pada ilit bache thank you di dalam hangne naga benda bakersan ya ka sur jong ki long malai di kersan naga liang jong ka thamri boy ka sur jong ka thamri boy di dalam rengkat bapi ka sur ki long malai Alai ban buat ban ni pai ba kadang-kadang aski bapi konfit Ikloi bani, labun taban yo, ya ka jing sensya, ya ka jing bisa ka bahok, ya ka benta jong ibace, ban sian ka riba ka jai ban rio, ki kun samla ka lawei jong ka jai ban rio ka jongi, benta ka jahi yang bace, lasa la jiski, ka benta ka yin jong pi, ka yin jong ya iwe bai we, ada yin ken ban rio, kata kam la lai. Tayar ka po ka kentu pangin long iba fikir ba aku bawa sa state government lang ba ki konsam na jong kabri hanya trap kilasta what you can zero you don't get hero kung along irang basong jong kapurmuri na sok na na kita idol hame ipenyo men siyem yangi ki konsam na kantam ki belong ki lawei hak imlang ka saklang pag ngakir menu pabunap den jong ni sa long kiban nundra ay kajingkala ha kasnong ka thau ka rat ka riba ka jai benriu bat kamtam pan wandra polisi kiban telakam ya ki priu kiban aba kadang minong wandra ya ka song singai ha ka ri ba i e jongi kanai ka jingle jong MDA government nam simno ya ka jingim jong bache kamdei tang ya ka jai benriu kasi wat gigaro rugatrai dakim kindet benriu kalong kumjuk Tahakan yang por, saya sempat
ngapian tu menginong ki bahusiar lanangi don hagino gino benta gin parkat asin manle mansanya ya kenes ya ka government ka bamenta kaba you right ya ka hok ka jong phi ka jong ka ta ka dei ka human right ka hok long breu haswa pangan song a kulai sa sien par ya baro hadu pangan song ngan ong gwa ngan ong phi we won we won we won we won kulai sibon kulai si hajarmu kadai gaji Syah kabala keren. Hagwan kong ngapen pa ku sungu yau blai ya baro ki pai dong song snong ki pai ba jong kadong ribhoi hi ki bala plai por khnang na benta jong kene kesni ha kene ke janmen ku blai sibon ni por ba koridor jong phi ha ba pinga sur na ka them ribhoi na iro ba ki nongelam jong ki ken hun sang ba pher na ka dong ribhoi ki dong rengkat bat ni hang ne ke pen shop ka pen sngai bat ke pen yok men siamengi kum ki pai nong song snong jong ka them ribhoi ken pang ro na ka benta kinong yalam barang ba jongi la banong kinong yalam jong ka sur na maulai ki dong rengkat bat ni ha ka ne ka por ki pyang so bhai phi ki riu rang ba ki long ki mi bat ki bahayeng hasem jong iba che kani ka jin khlak no jong iba che kalau ka jin pendu mensim ya kalawai jongi kum ki pai henyo trap paralok ngala banong fi khalai tere ku brai agos kani ka sngi ka jing dum ka perwan ka ha ka priu henyo trap hi barok kawai uba cheu dei ngila banong u x HNLC wala socialize ada bukan pendemai bang IT ada uba laton kami sim banyak trailang ha kapha kamiat jong ke sinong ke thao jong ke chai ban riu ba ke jelahi molai ban ga yang hang ni kungwei nagi khot basraham jong kasur kinong molai ban ga ni thu ye phi ba nimram seng shu hapo kasong molai nilai khalat bab nilai penni bet tang gawai kata andai kasur jong kinong molai bangangat kemang ne hapo kathem ribhoi ki jong phiru nangi sakmat kanmi bet tang gawai kasur jong kathem ribhoi ban pen khiyo Bahkan sarkar kanai lo budwat ya kita kijing dawa kejongi ongdan seng shu ongdan parti shu nangi sakmat ngalai ya kajing teli kajing ile kejongi na kasur kino mulai menda kasni kalapur sasani kathem ribhoi nganong kranso jagai gamaja haka khalai terek ngan krambet ban suspend yakini ki he pulat kibunan kti ban penyak ya iba Sheresterville thank you hamane shamange nado mane kinong ki pher nagasur jong ka thamri bhoi habaki ay to ka jingkran nagalayang ka jongki nasko yong men sim hado kata bakumle shimon shiajar mo ya ka tham ri bhoi ibro kawai ka sur jong ka tham ri bhoi ibro kawai kabla mi shakmat ban kersan lem ya ka ne ka sur jong kinong molai ka jongi Mismo yo mensiu madu kata-kata Niru agak ka por ka banta Nagasur kina mulai Iwan banay Minsim niya pi Kay ban nebet Hado kapakot Kanay ban nebet Hado kapakot Kacing yat tali kajongi Yung berat syurut Ya kita kijing wot daw Ya kita kijing wotnya Yung berat syurut Ya kita karaibi Ngakuma
jengi teli ke jongi kene hadu bekut bermenta keradap si penaikan fi ke sorkar ke klem tere ban suspend yakini ki he pulet ku sorkar ni kwa ya ke jeng sisa balai fi siap balai fi suspend si penaikan fi nila pelong ya ki jengile ki bajajai ki jengnya kon bandawa ban suspend ya kini ki pulet da kalenti chong ka bajajai kalenti in democratic way si penaikan fi nila ya ki da ka bajajai kanong ya fi ko sarkar imat kani ko sarkar kam kwa bandan kata ka songsot songsan